Lehse baroh phi la ïohi ïa une u prah uba heh bad uba ngi pyni ha ka screen ïa uba la ïohi paidbah ha ka sngi ñiew vote ha kaba ki nongkyrshan ka VPP ïa kaba la ïathuh ba dei kiba namar lai kiba la shna bad wanrah ïa une u prah. Mynta ka sngi na ka liang u Sangot u pyrta haba pyrshang ban wad jingtip halor une u prah ba heh, la mano ba la shna bad kaei ka jingmut kaba ha lyndet ngi la ïoh ban ïakren bad ki lai ngut ki rangbah kiba dei ha lyndet ban wanrah ïa une u prah uba ngi la ïoh ban ong ba u dei u prah uba heh tam na baroh ki prah kiba la ju shna. Haba la ïoh ban ïakren bad ki lai ngut ki rangbah kiba don ka bynta ban sei madan ïa une u prah, baroh lai ngut ki dei kiba shong ba sah ha Mawlai ïa kiba ngi tip kyrteng kum i Bah Teilang Thangkhiew, Bah Alan Russell Syiem bad i Bah Shanborlang Nadon, kiba la ïathuh ba ïa une u prah uba ki la wanrah u dei uba la shna la shi bnai tam ei ei shuwa ka sngi ñiew vote, kata ka 4 tarik Jylliew 2024, ha kaba la shna da i Kong Eunice Sohkhlet na ka shnong Tyrna, ka shnong kaba don harum Sohra. Te mynta ngin ïa sngap ïa ka jingmut, ka daw bad ka jingthmu jong kine lai ngut ki rangbah halor uto u prah uba ki la phah shna na ka bynta ban ïoh rah ha ka sngi ñiew vote. To khublei shibun bah ïa ka jingkylli jong phi. Kaei kaba pynlong ïa ngi bad katto katne ki VPP ba ngin shna ïa u prah? Namar kumba ngi tip hi katkum ka constitution jong ka VPP ruh ki ong ba u prah u dei ban peh ïa ki jaboh jabaiñ plaiñ baroh khoit. Te halor tang nongrim ngi ruh ngi shna ïa u prah ba heh, namar haduh mynta kumba ngi tip hi pat don mano mano ba shna u prah ba heh. Haduh kiwei kiwei baroh khoit ki shna u prah, ngi pyni ïa ki symbol u prah barit hi, ngi da shna ba kham kyrpang u prah. Namar balei ba ka pynpaw ïa kata ka symbol jong ka party, ba dei tang prah ba la ban peh ïa ka jaboh jabaiñ, pynkhuid ïa ka ri jong ngi. Phi lah ban ïathuh khyndiat sha kino ki shnong mano ba shna, lehse kumno ka jingpynkhreh ban shna ïa uto u prah? To haba ïadei bad kata ka bynta pat, ha ka jingshisha dei i Bah Alan nyngkong hi ba ai jingmut ïa nga balei ngim shna ïa u prah. Te nga ong kata ka dei hi. Hangne ha kata pat i Alan pat la contact lang sha i Bah Teilang mo. Te ngi lai ngut hi ngi pyrkhat kata. Ngi wad hano ban shna u prah. Ngi la sa wad mo, ngi la sa wad mo Synram mo, mo Synram kim lah ban shna. Ngi pyrshang na kiwei na thaiñ Dawki ruh ym ïoh, Pynursla ruh ym ïoh, Khatlai shnong ruh ym ïoh. Haba khadduh ngi ïoh na ita iwei paralok jong nga pat, i ba ong ba don kita i kong i ba ïoh shna prah barabor, dei na shnong Tyrna kan. Ka shnong Tyrna ka dei harum Sohra, harum Mawmluh. Te hadien kata ba ngi la ïoh ïa kata ka jingmut ba ngin shna u prah. Te i don i paralok jong nga iba kyrteng i Bah Balawan J Wansai. Dei ita iwei i rangbah iba ïalam ïa ngi sha Tyrna. Hadien kata pat de ngi khyndiat sa i Bah Nixon Sohkhlet. U ruh u ong ba dei i hynmen jong i ba shna prah. Ita dei Kong Yones Sohkhlet. Lyngba ka lok jong uta u Nixon ka dei ka Kong Patsi Pde. Te halor kata nongrim ngi ïaleit shapoh Tyrna, ngi lai ngut hi, ngi ïakylli pyrthei ïa kata, te ki ong lah ban leit tang ka shim por. Te kaei ba pynlong ïa ngi pat ban shna u prah namar ba ngi la suk hi ba katkum na ka lyer mo. Naduh ba long meeting na ka por sha ka por, naduh na ki YouTuber, naduh ki jingwan ki paidbah, ngi suk hi ba kam feel shuh hi ba u prah wan ha ka bor beit. To ka jingjop bun hynrei kata ngim pat tip ha ka por mo, tang ba ngi suk hi ba ka lyer jong u paidbah hi kaba u prah wan ha ka bor. Kumba i Bah Ardent jong ngi, president jong ka party, ong ba kan sa synshar noh ka VPP ïa kane ka ri jong ngi namar ba ki bun ba ki party ki la shu long tang ka kyrteng. Hynrei kam poi sha noh ruh hi. Te ki paidbah halor kata ka nongrim kaba i president jong ngi bad ka party ka la pynmih ïa kata ka bynta ha ki paidbah, te ki paidbah ki la mih ha man ki meeting heh, khamtam ka rally ba long ha te Port Smith, kato ka por sha ba u prah u sa jop kein, ka VPP u sa jop kein. To ka long ba ka jingïohi jong nga ba ngi leit kylleng kylleng kumto, ba ngi leit lang bad ki nongïalam kumto, ki president rangbah bad kumto bad ki MLA. Te ngi shait leit ki meeting ha ka ri Khasi Jaiñtia baroh kawei. Haba ki i la kim ithuh ïa ka, ki ithuh ïa ka dur khmat, tang ba long ka kyrteng kim tip. Ki shu pyrta beit ha u prah, u prah la wan, u prah la wan. Te ha kata ka jingmut jong nga, nga ki ithuh ïa u prah te lehse ngin shna noh u kham prah ba kham heh shuh shuh ba kan pynitynnad, long ban pynithuh shuh shuh ïa ki briew khnang ba kan ktik ïa ki mynsiem ïa ki briew ba u prah u don ka bor kan mynne ïa. Te tang tai. Ha ka jingleit wad jong phi ïa kita ki nongshna prah, kumba katno sngi lehse haduh ban da ïakynduh ïa kita kiba nang ban shna ïa uto u prah heh kan ka shim por? Ani ka shim por la kumno ba 10 sngi phi tam duna, nyngkong eh la pyrshang na kitu ba shna sha Rum Mawsynram. Kita ruh ki ai por ki ar sngi namar na contact shuwa kiba na shatu. Hadien kata ki la jubab hana ba ngim lah ban shna prah ba kata, pat jur ban shna prah ïong. Kaba ar de ngi la pyrshang sha shapoh 12 shnong thaiñ Sohra. Hangto ruh hana kim pat ju don ban shna prah. Te kaba lai ruh ngi la pyrshang shapoh Pynursla ruh. Hangto ruh hana kim don ban shna prah ruh, ba rit shna ba dei ha ïong tu mo. Ne ba heh kata te pat don namar u ne u prah u dei ba heh tam da seng tip jong nga. U don ka lynter ka long 8 phut, ka pyngkiang ka long 7 phut. Ngi shna thiah ka prah. Te haduh ban ïakynduh uta u paralok jong nga, uta u ba la wan jait, wan sai na Tyrna, ka shim por ba 10 sngi. Dei uta uba ïalam ïa ngi baroh lai ngut, ïa nga, ïa i Bah Alan bad i Bah Teilang ban ïalam sha Tyrna ka. Hada ka sngi ba ïakynduh pat, la ïalam ïa ka ïing, te ngi batai jingkwah jong ngi, te i Bah Alan i kwah da ka sai shi, bad i Bah Teilang ruh hi, te ngi la pyrkhat lang ïa ban leh ïa uta u juh u sai ruh ba heh u prah ka. Ki ong ngi lah ban leh, tang ba ka shim por kumba shi bnai ei, lai taïew tu. Te ka jingshna u prah ka long thik lai taïew pyndep. Te namar ba ki la shna, phi la wad nong shna shito shito bun kiba bym nud namar ba kim pat ju lah ban shna. Ngi lah ban ong ba haitai kong ruh se ka dei ka sien banyngkong ban shna ïa u prah uba heh kat uto. Ka jingshisha kata, ita ruh ïa ngam pat ju shna prah kat une. Te jait ba dei ita i ba ju, la ju shna prah teng, ngi la batai ka size, ïa ong lah ban leh. Ita i kong pat, dei ka sap ba ai U Blei mo. I dei i ba kyllut, ym ïohsngew bad im lait bha ban kren ruh. Hynrei ki long handicap mo, ki liang, tang ba i ka rukom shna, rukom thaiñ ïa ki prah, ïa ki shiliah, ïa ki khoh, ïa kine ki tupia ruh i nang bha ban leh. Ki briew kiba ïeit to sngi ban ïoh bud ki da kyndit lut ani u prah ba utai. Ïathuh lang khyndiat ha ka jingïaid lynti kumno ha ka por ba phi leit wad ïa ki nongshna prah haduh ka sngi kaba wanrah ïa utu u prah sha shlok. Ka jingshisha kata namar ha ka jingpyrkhat jong ngi lyngba ka jingpyrkhat lang bad kine, ngi kwah ban leh kaei kaei kaba don, kaba sah jingkynmaw na ka bynta ka jingjop. Namar ngi la thikna ba ngin jop. Tang ngim tip kumba ong Bah Alan, ngim tip katno ngin jop, katno ngin tam, hynrei ngi thikna ba ngin jop lyngba ka jingleit jong ngi ïa ki meeting. Te kumta ban pyndon burom ïa u MP jong ngi mo, ïa ka jingjop uba don burom, te kumta kane ka MP ruh ka dei ka jingïaleh kaba heh mo, namar ngi hap leit sha India, te kumta ngi donkam ïa kaei kaei kaba ngi la pyrkhat hi ban long kaba heh, kaba khraw, kaba don burom. Kumta ngi la pyrkhat ban shna ïa une u prah ba heh, bad kumta ha kane ka jingshna ka jong ngi ka long ba ngin ai burom ïa i Bah Ricky mo, tang ba ka jingjop jong i, namar ngi la tip lypa ba in jop beit, ngi confident da kata kaba ngi 100% ngin jop, hynrei tang ba ong i ka jingtam ngim tip, te ka daw ngi sa shna kein ïa une u prah uba heh ban pyndon burom ïa i. Te ïa une u prah ruh ngi la ai burom ïa i, ngi la buh ha ïing jong i, na ka bynta kaba, na ka liang, kane hi ka long na ka liang jong ka Mawlai mo, lyngba ka jong i, ha ka pyndon burom jong i ïa u MP, te kumta ngi ai noh ïa une u prah uba heh ba ngi mo, ba ka jingjop ba don burom, ngin pyndon burom ïa i mo. Ka mut, namar phi ong ba ka jingshna ïa une u prah tang ban shna ruh lai taïew ïa i. Te sa kata ka jingpynkhreh ka mut la da ki bnai. Ka long kumta hi, kumba la ong haduh, ka mut naduh kita ki por la don u public relation ba u prah te un jop beit, dang skat ba long. Kata ka jingshisha kumba la kren shakhmat, ka jing confident jong ngi 100% ban jop. Tang ba tang ka jingtam ka jing, hynrei ngi la buh ïa ka jingjop kaba don burom hi, te kumta ngi la pynkhreh ïa une u prah ruh uba i don burom mo. Na pdeng ki prah baroh khoit kumba i Bah Nadon la ong ba ym pat ju don u prah uba heh kum une haba ngi la ïohi da khmat la jong haduh kane khyllipmat, te kumta ngi la leh khana ïa kane. Ha ka jingshisha ngi la kwah ba kham heh, hynrei u nongthai u ong ba kham long shuh ka jaka ban leh ïa kane mo. U nongthai u lah ban thai, hynrei ka jaka kam long, te kumta ngi la leh katkum kata ka size jong ka jaka ba ngi leh. Khnang ba ngin pyndon burom ïa u MP jong ngi ba ngi la confident naduh ba sdang ba une un jop beit. Te lehse phi lah ban ïathuh khyndiat kaei kaban pynsah kynmaw ïa phi kum uwei na ki nongkyrshan jong ka VPP ha kane ka election MP kaba dang shu dep. Ka wan hata hi, namar ngi shna ïa une u prah ruh ka long ba ka long ka history mo. Ma ym pat ju don u MP ba nyngkong eh na ka VPP ngi ai burom da une u prah, lane ngi pyndon burom da kane u prah uba heh. Ka mut ka sah history junom mo ba ong noh ba ha ka jingjop ba nyngkong eh jong u MP jong ngi na ka seng VPP ngi ai da une u prah ba heh. Ka long ngin pynkynmaw ïa ki khun ki kti lane kiba hadien jong ngi ba ha ka por ba jop MP nyngkong ka VPP ha une u snem 2024 ngi ai da u prah uba heh na ka liang ka jong ngi ryngkat bad ka Mawlai constituency mo ba ong noh. Kaba sah jingkynmaw jong ngi te ngan tharai ym dei tang ïa ngi ki leader bad ïa ki MLA bad MP, hynrei ïa baroh khamtam ki nongthep vote, dei. Kaei kaba ngi leh ka long ban, namar kim pat ju don kino kino lehse ki party kiba paw mynshuwa haba ki jop, lehse ba ngi leh da ki dak kiba shin ba kiba paw, dei. Mynta ka party VPP Khamtam ma ngi na Mawlai ngi la ai da ka symbol kaba heh ka mut u prah. Uta u long u symbol jong ka jingsah jingkynmaw jong ngi kan. Ba ngi kum na ka Mawlai Circle ngi la order u prah ban shna kum ka dak jingkynmaw ba ka symbol ba ka sah junom junom. Bad hato ha ki election kiba la dep mynshuwa ka don em ka jingkyndeh election jong phi ka jingpynkhreh ïa ki kyrtong ba phi kyrshan ban pynlut bor ban pynlut por kaba ïadei ban shim bynta lang ka jingjop ne ka jingrem jong ki ïa ka election kaba ki ïakhun. Nga te naduh ba ka la mih hi ka party VPP nga la don ryngkat lang bad ki. Te ka jingïaid lynti long nga sngewtynnat. Te kaei kaba ka nongrim ba ka ïeng ka VPP ruh ka long kaba skhem. Te kaei kaba ngi ïaid ha ka bynta ba pynlong ïa ka jylla jong ngi kumne ruh ka dei lyngba jong President Rangbah Bah Ardent Miller Basaiawmoit. U dei u briew ba ïaid beit thik ha ka nongrim kaba skhem. Te na kata ka daw ka pynlong ïa ka party kaba khlaiñ kumne. Te ïa ka jingïaid lynti ban shna ïa utu u prah ka long ba ha ka jingmut jong ngi lei nyngkong ngi mut ban shna ba kham heh shuh shuh. Ban ïa utu ngi ai jingthew ba heh ba. Tang ba jar ryngkat ta ka ïing ba ki shna ïa utu u prah pat ka kham rit. Te ban sei ym lah shuh shabar. Te nangta ngi kham pynrit noh katto ka size kein. Te kaei ka jinglong ba sngewtynnat katto long ban sah jingkynmaw ruh ha por ngi wanrah ïa utu u prah ruh ka dei ha ka sngi ba don cyclone. Por ngi leit shim dei la miet. Bom suk slap, heh suk lyer, te ka long kaba sngewtynnat kata ka jingwan jingïaid lynti jong ngi, ka Sohra suk lyoh suk slap. Kaba sngewtynnat ruh kata long ba sah jingkynmaw ïa ngi kein. Te ngi long kaba long ba ngi don ka confident kaba haduh katta katta ban jop ïa u prah namar shi bnai shuwa katto ngi la ïa pyrkhat ba kumno ngin leh ïa ka bynta ka party. Ïa ngi ai noh u prah kum ka jingai don burom mo ïa ki, i MP Dr. Ricky A J Syngkon. Te ngi pyrkhat ban shna ruh uta, te ngi la pyrkhat lang kumta, te ngi leit ngi ïa wad briew shane shatu shane shatu, te ngi ma u Bah Nandon mane. Kumta hi te jingsah jingkynmaw te ka la long kaba la sah jingkynmaw shata ïa ngi namar kum ngi ba ngi leit shna ïa katu te ym pat don ban don jingmut jingpyrkhat kum katu ruh pat don mano mano, tang ba long ha ngi ka wan kata ka jingmut ban ong ban kan don ka jingsah jingkynmaw ka ïa ngi wat ïa ka party hi ruh kumjuh. Kumta hi. Nga long kumne ka VPP long mynshuwa i kynum i ba la khlad noh, i Bah Alastair Diengdoh, i dei ba la ju don bynta lang bad jong Bah Ardent ha ka HSPDP ha u 2018. Te naduh itu ka por nga pat ngam da dei ba ngam shait ngam khlaiñ, itu ka por ngam kham mih. Te ka long kumta ka mynta ha kane ruh ha por ba ki leh ka VPP, i kynum jong nga i ong hi, ïarap lang ïa ka VPP, ei kumne kumta i leh ïarap lang don bynta ei. Ka dei ka seng kaba ïeng ha ka nongrim kaba skhem. U President Rangbah ruh u dei uba biang. Te kata hi ka pynlong ïa nga ba nga i sa ki nongïalam ki long ki biang, kim khih jingmut shane shatai, ka long ka skhem ka jingmut ha kawei ka lynti.